hamau keruat PN ray UMDC UN Denam deh lajayu iki kiniat sini ngayo sekarang bahwa UMDC na mau keruat ubalong kum UIM ula resign na katakakam don't even resign from now kadang kajirwai jomba arana mo kajirwai jomba arana ngamkwa ban ruai lu thang ne nomor kastur jong agong long tangba gaong ima kadon kat UIM man resign bak utau ba resign ru udai na ka parti ka baong ba ngin le segi sangkit ha ban peniateli yo pai benriu ban penimbian ya kajai benriu ni dei peniateli kidon samut ki MLA kata parti mentakan ongut POE ki bikile yala election tang samut ro ki mere jimut amdai bakno Dr. Bom pe social media kim dan kidon tang armut ki balai yala election jayu ki armut lada tang samut pimla maniateli piongin ya penteli ke jai benriu kat cabalik pia benriu ngini ya poisono pe hi ma pise kata kamde ka jinkin no jonga kamde ka jinkren ben jong Dr. Bom M baro ki jinkren ki don hapok social media kita mo ki bang pemiateli ke jai benriu kidon arteli na ki jingia per ki bang akwa ban kren hagna gapor ki bau Thomas Jones su ulapi kita ki atli ki jingia per kalong bahado kapor bawanu Thomas Jones kasnem kat prospa sopway ulap bayakari ka basitro ki breu ha ki jingkeng antar junga lese arlak ngimpat don tendrengi don hado arpo kendai teli ki hima kasih ani layapak kasnisar ka kadar te kamu dayu hima kamut udon usim kadon ka dorbar kadon ka administration kadon ka executive kadon ka judiciary kadon ru ka part jong ka religion kumhapo ka hima khairem bat kum juru ka hima sutnga telai nang ta bon kim don connection AA bat kaniam tinga kwa banong yepi ba nakaliang kihima laya per te kanika jingya per par kalajur kat hadu bakila don kijingya let mate dengan ya tu lei kiwe ngani tu ye kahima maharam jongi hakti por ndai kilai let ma bat kibana mawyang pat kibla pen krab ha te kaladon kijingya pam kat hadu kibabon na kimaram kila sapom badia kata kajaka hadu mentaki ongka pamaram dalam pikwa iki evidence tewat ka pongtung ro kadai ka jingila thma ka hadu ban lengkin ka snam ka hadu ban sma utung ban seong pongtung tang ka jingila thma ka jinga per jung ki hima te ka baar pat na ka jinga per kalong bala ki don hadu ar phokhandai lani lai pho tali ki takihima khasi jangi tengah kwa bania tu yepi ba Thomas Jones ba kinong sensar kilam bakari ko jongi ka dekari balakha bon kiniki tin tanat ki dialects te kumbang ya kren ya ka tin sora ka tin bakren hapo ka hima sora kabolong katin kabalong katin kongsan jangki banaklis nong na sora bananong saulia te kane ka dikatin ka bakodor ka bala jeli ba trai tang hapo ka hima seorang ni thui pi kidon artli ki dialects ki bana sora kim soto berkata kalong ka dialect bakrani khatnrus nong berka dialect bakrani ki khatars nong te watang hari sora kidon ki dialects kumne te sai ki wei ki jaj lei temut ka jingbon jeng ki dialects ka bahado kata-kata
kadado kala penjengai yang i, bat